Jingkwai ka jingim jong ngi. Bad ban pdiang ba ngi dei tang ki briew kiba tlot kiba swai. Ngim pat janai Kynrad, ngi dang ïaid lynti ha kane ka jingim. Ha kaba me U Blei me long ka jingjanai jong ngi. Wat hapdeng ka pop ka sang ka jong ngi, ngi sngew heh mynsiem ban tip ba me don ma me U Blei uba pynksan ïa ngi da ka bor ka jingmap ka jong me ha ki sakramen, ha kyrpang ha ka sakramen jong ka jingkylla bamut. Te kane khyllipmat ko Kynrad, ngi kwah biang ban pynsngew ha lade da ka bor mynsiem jong me ïa ki pop ki sang ki jong ngi. Ban ïohi Kynrad ïa ka jingtlot briew jong ngi. Ban ïohi kumno ba bun sien lehse me U Blei me kwah ban pynkiew, ban pynheh pynsan ïa ngi. Ngi ki briew pat ngim ailad ïa me. Ngi pyneh la ka dohnud, ngi ïaineh ha ki jingmlien basniew jong ngi. Te kumta Jisu baieit, to map ïa ki jingeh dohnud jong ngi. Haba man ka por Kynrad ngi sngew ïa ka jingpynkhih jong mynsiem jong me ïa ngi ba ngin kylla ka bamut. Hynrei bun sien Kynrad ngim long kita kiba seisoh. Bad ngi ïaineh barabor ha ka pop ka sang, ha ka jingtlot ka jingswai. Te bun sien Kynrad ngi la ïaid sakma na me, ngi la ïeh ïa ka lynti jong me, ngi la blem blem ïa ka jingim, ngi la leh ban leh ïa ka jingim, ngi la khwan myntoi, ngi la kwah tang ban leh ïa kiei kiei kiba ngi pynsngewbha ïa lade, ngi la wad ïa ka jingsngewbha pyrthei, bad ngi la klet ba dei tang ma me U Blei, tang me U Kynrad uba lah ban pynhun ïa ka jingim jong ngi. Te Kynrad kumta ngi pyndem ha khmat jong me, bad haba ngi ïoh ïa kane ka ïing mane ha kaba me men shong men sah, haba me U Blei ha ka Eukharist bakhuid men ïai pynkynmaw me im hapdeng jong ngi, me map ïa ngi. To ai Kynrad man ka por ngin phai sha kane ka jingmap jong me, ngin phai sha ki bor jong ka sakramen, ngin ym sngew kynjah, bad ngin ym duh jingkyrmen na ka jingim, wat hapdeng ka jingpop ka jingsang ka jong ngi, wat hapdeng ka jingïaleh ïaksaid jong ngi bad ka bor jong ka jingdum bad ka pop ka sang, ngin ym duh jingkyrmen. Ngin ïoh, ngin shaniah barabor ka jingïeit jong me, ngin shaniah ka jingmap jong me, bad ngin tur sha me, ngin ym leh jngai. A Kynrad to ai ngi ka jingaiei ba ngin tur barabor sha ka ïing mane, ha kaba ngin ïoh mad ïa ka sakramen, ha kaba ngin ïoh mad ïa ka jingdon ryngkat jong me. Kata ba ngi dang tlot dang swai Kynrad, to ai ba ngin ym tlot ngin ym swai ha kaba ngin tur sha me. Ai ba ka jingsmat jingsting jong ngi, ka jingïaseng ha ka Mass bakhuid, ha ki sakramen, kan ïa ai bor ïa ngi ha ka jaka ba ngin tlot ngin swai bad ngin duh jingkyrmen bad ngin jngai pynban na me. To ai ba U Mynsiem jong me hapdeng ka jingtlot jong ngi un ïai pynkhih pynban ïa ngi ba ngin phai barabor sha me, ngin ïoh mad ïa ka jingïeit jingmap jong me. Te kumta Kynrad ha kane ka khyllipmat ngi sngap jar shipor, ngin aiti ha me kiei kiei kiba teh song ïa ka jingim jong ngi. Ngi kwah ban aiti ïa lade ha me ba ym don kano kano ka bor pyrthei kaba lah ban long Kynrad ïa ngi. Hynrei ha ka jingtlot jong ngi Kynrad ngi la kum aiti ïa lade sha kine ki bor pyrthei, ki bor bymman. Ngi la klet ïa me ba me long tang ma me uba don hok ban long Kynrad ka jingim jong ngi. Ngi la shah teh shah khum ki jingmlien basniew. Ngi la shah teh shah khum ki jingkyrni jong ka jingim pyrthei. Ngi la shah teh shah khum ha kata ka jingdambit ha kiei kiei jong ka pyrthei. Kynrad, ha kane ka khyllipmat ngi kwah ban pyndem ha me ban aiti kita kiba teh mraw tam ïa ngi. Don napdeng jong ngi ngi don ïa ki jingmlien kiba sniew. Don napdeng jong ngi ngi don ïa ka jinglong kaba ym shai jingmut, ka jingdait, jinglong kaba dait, jinglong kaba khñium, jinglong kaba klet ïa me ko Blei, ïa ki jingkyrkhu ka jong me. Ka jinglong kaba jer barabor tang ïa kiba sniew. Ka jinglong kaba ym kynmaw ïa kiei kiei kiba bha kiba me ai ngi. Ka jinglong kaba kwah barabor ban bishar ïa kiwei. Ka jinglong kaba kwah barabor ban kheiñ heh ïa kiwei, ban kheiñ heh ïa lade, bad ban kheiñ beiñ ïa kiwei. Ka jinglong kaba ngi pynlap miet tang ha ka pyrthei ïa lade shimet, ngim ju khuslai ïa kiwei. Wat ha ïing ha sem ruh ngi kwah tang la ka jong ka pyrthei. Kum ki kmie kpa, kum ki khun samla khamtam, ngi klet ban pynïasnoh ka jingkhuid ka jingkyntang jong ka ïing ka sem. Bad ngi klet ban ïa duwai lang, ngi klet ban wanrah ban trei shitom ban pynïatylli ki ïing ka sem, ban rhem ka jingïeit Blei. Bad ngi pynlap miet ïa lade ha ki jingmlien kiba sniew kiba bun. Ki jingteh jingkhum kynrad kyrpang ha kane ka por ka juk jong ngi mynta. Jingteh ha ka bor jong ka mobile, ka bor ka social media baroh. Ar ki jingmlien basniew baroh kiba bud dien ïa kane ka juk jong ka internet. Bad bun ki ïing ki sem jong ngi ha ka jaka ba ngin ïarhem ha ka jingïakren ïakhana, ha ka jingïabha ïamiat, ka jingïabam ïadih ryngkat. Ngi lam miet ha la ka jong ka jong ka pyrthei bad ngi klet ba kata ka jingïasnoh mynsiem kaba long tynrai ka jingim jong ngi. Ko Kynrad ba ïeit, ngi kwah ban pyndem ban aiti ïa me kine ki jingteh jingkhum. Bad ha khmat jong me ngi kwah ban kam trai ka bor Blei jong me. Ban ong ym don Kynrad ka bor jingsniew kaba lah ban leh trai khlieh ïa ngi. Bad dei tang ka jinglong Blei, ka jingïeit Blei jong me kaba lah ban synshar ïa ngi. Ngin aiti, ngin pyndem ïa lade ha kane ka khyllipmat ha me ko Kynrad.